yang beda. Gidawai Sarkar buat ke NHIDCL Bandar Surok. Gidawai Sarkar buat yang ke NHIDCL Bandar Surok. Gidawai Sarkar buat yang ke NHIDCL Tidak kami sim kaba Sungukia bat kitkia ya laka jong kadong katany nakaliang ka Federation of Riwar mingi local derba ringkat bat kini kikenhun seng malang kibangi la ya tau ya ka Joint Action Committee ha kini ka tayo ko paladap tingil awan menem step ban ra plakat akhmat office jong ka NHIDCL menta kasengi kumba pilai baga jingwan ke jongi ban ra plakat da ka bejajai kalong kum kadak kashin ban penpau sya ka sarkar jela bat sya kini ka company namar ke jingtrei ya ka surok shilong dauki kham tame na penusla sharum ter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet filawan dan jongi khmat ka bangi mi hapsyu baga dei ka surok tingi na kalyang ke jongi ngilawan menem step ban ra plakat te hadin bengi ra plakat kila khot ban ya keren bat ngi kinong yalam hapo kani ka office ban ya kendu ya u nong yalam lani u he jong kani ka NHIDCL tingi la ekren hakababun kilyang ngila ya thir tingi la ekren ru ba kajingwan kajongi da kajing sukhialang barok khot kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jong ka penusla barok away ringkat bat kini ki association turis bat ki nong nya kali nang thi na po ka thain kajongi da ka ba ngiwan da kaju kasur da kaju ka nongrem ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company national highway in kani ka NHIDCL baka day ban le no mardor kani ka surok ngi iba man ka por ki supen biet man ka nangi iba kiwi ki seng malang kilayaki man usnam ngilai ki kani ka issue ya kani ka surok ndai umdan basngap umdan basimkia ngilai iru bana kaliang ESDO ila simkia badia shong meeting bat ki nong yalam sinong bat ki seng malang bat kiwi ki association nrei ngi iba kampoi sai kani ka jinga shong meeting ringkat badi SDO tena kaliang jongi hakani ka singi ka bamenta niwan daga jing sungkia balada kani ka company kamla ban ai ka jing trei ka bapura ya kani ka surok ban pendep hakani ka phase 4 bat ka phase 2 ka bingi ba ka ka jing sniu palat ka surok tingi ngila ya kren syai menta nakaliang jongi kila penpau baki don ki jing habon kiliang tingi kani ka XU ke jongki ngimpediang nakaliang ka federation nakaliang ka JSC ngimpediang ya ke jing kran ya ke jing ajimut jongki nrei kila penpau ban ai ka jing thok ban pendep no menta katokan ne benai kini surok ne kene jingi ngisim ngi pediang nrei ngibu ru ya kene ka tarik baladaki kimla banle ha kene ka arphus ngi kumbangi lai bu ngilai kran menta ngikran markhamat bangi aipor arphus ngi ya kene ka company ngi aipor arphus ngi ya kene ka sarkar balada kamla banle ai ya kene ka surok ngimban se ban kiu sya kami kle high court da ka bangi nujor da ka PIL kata kadai kabangi kran hakabasai hakmat jongni general manager jongka NHIDCL ban ngikran ru sya basai sya ka sarkar bagane kade kejing jenjar jong pe ba la laitli kisnam ngilamat ya kene kejing sniu ko surok kiudor kimar kimarta kiudor kibai kali nangta kakta ya kalet kawan jong ki briu jongi hakali kawan ladai ki bapang ki bestom khamta me ki khna puling yoi bahaki di kisam poliur ngi ba bon ki khna puli jongi ki thut hake exam namar ka surok tang supoi ka poliur ple i chethe kadap daka nangta ki dikut ki surok nangta ki lentik sengking ru kimlong ki basingan banyai nangtang isu wat ki men simri ru ki ladu hake ni ka jing trei ka surok kum ple i mdi bangi kran hangni ilapan pau makir ki sutho tikane kadai ka warning lani kajing mana nakani ka company bat ka sarkar balada phimlai ai art house ngi nakaliang ka federation ka JSC ngimban si banlei ujorno sya ka megleha ikut da ka PIL kum kinong sinong jong kathan riwan bat blai unju namata ka Federation of Riwar mingi local dorba ka balalum nalang yang ki action jong ka punsla action bat ki southly ki action ki bangidon sya ka kathan ki badai ki tourist ki sumo ki local taxi bat ki suf indika te nakaliang jongi kum ka action ngiyo i ya ka jing long
bom su nhiều kan ka office NHIDCL rengkat bat ki kontraktor jongki ki ba kilabo na kasnem ja kasnem menta om duna bala palat ya ka license ladat ban penjot ya ka surok na chelong shadu dauki ka jing don nam jongka ndai menta ni sngo ya ka ban ai ka jing khuble ya ka federation ka jing khot jongka banyo banyawan yania banyawan yabun keten hangi ndai ka jing bun keten jing ka long da ka ba jai jai ni simbe ya ka jing ya snuthu bat ka jing ya mirjing lang hagudai ka federation kumju bat ka NHIDCL bat nakal yang jungi ki arsion khamtam kinong le nongwan kinong song kali bat kumju ya kinong nya kali ban poi kinong le nongwan kador jong ka bai song kali kala long siapa pal kadaw kalong nagajing sneu jong ki kali khamtam nagajing sneu bat ka jinglong thleu kis ar jong ka surok kawa penlong ya ki kali bakin pha nagawe katayau sakawe katayau ban pen pha namar ban kit ya ki nong le nongwan bat kawa kham e nagalyang jong ki kup silang ki sem silang namar ya ka surok nadu pun sla shadu dau ki tambil layo i ya ka jing long bom khenkor bat layo i balayo right ru da u local MLA u badai u deputy chief minister jung bat lagi ju kopor u badai u bapek ka nega surok te kumta ni penpau ya ka jing diau ha badai kham tam e bat ka ne ka jing long jing man jong ka surok te nagalyang jongi kum ki action ni IUP bakin penbana ya kan ke jingwan ya sem jongi bat ki hapa office jongka NHIDCL bat ni pharu ka kro sha ka pluri bat u minister jongka pluri barai pe ri khmi nagam ta ka lyang jongka surok ka lek kawan ka balong ubut lom ka jingyo ka jingkot ndai nagam ta ka jing sneu ki song surok ban ka jing penbah ki trai kali ya ki kali jongki kalawan ka jing du nong siwa palan tela kata katau kayo kakot kalahir bat ka jinglong jingman ka chong srong iron ka jingkermen bang yo no nang ni sikma